U MLA barim ka Mawsynram Bah Himalaya Muktan Shangpliang, uba la ïehnoh kam na ka seng BJP ha ka 6 tarik u Nailur, u la ong ba ka daw kaba pynlong ïa u ban ïehnoh kam ka long ba u president ka seng ha ka jylla u Bah Ernest Mawrie um biang ïa ka rukom pynïaid ïa ki kam ki jam. Haba pyntip ïa kane, u Myntri Cabinet u Bah A L Hek u la ong ba u Bah Shangpliang ha ka jingkren jong u u la kynnoh ba u Bah Mawrie um ïahap jingmut bad la ki dkhot. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba u Bah Shangpliang u don ka jingthmu ban ïakhun ïa ka election Lok Sabha 2024 na ka seng NPP. Lang met me. He is one of the leader of the BJP. In meeting with me in my chamber, he said that he's going to resign tomorrow. So today he has resigned. So I said, "What the reason that you want to resign from the BJP?" So the main reason is that is the style functioning of the state president, Mister Ernest Mawrie. That is was his main reason. General view also, it is similar to him only. Everybody accusing the same views that the style and the functioning of the state president, which is non-cooperative with all the members. U President ka BJP ha ka jylla u Bah Ernest Mawrie.